Namar kajing kuman ba kajing penslem joka sarkar jela ban pen urulong no ya kajing dawa ban pentrikam no ya ka inner line permit habarok kawe ka jela kabadairu kajing dawa jong kisang balang ba pher hapo ka jela kapala long ru ka ba khamslem hnrei namar bomshem na yo i dak jengkermen ie hadu kini kesngi kinong yalam jong kisang balang ba pher hapo ka shatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization lane ka komso menta kesngi kilami paiba ban pelong ya kajing ra lamayong badru ban pendeng ya kilamayong haki babun ki jaka jong ka jela kajing mi jong kinong elam jong kisang balang ban pendeng badra ya kilamayong hakikali kidukan barwat ban pendeng ya kiribon yong ya kipat ba kalong ban penrem ya ka sarkar jela halor kajing kuman ban pen urlong no ya ka ILP ya kane kajing ra lamayong kajing pendeng lamayong hakikali bat kiribon yong ya kipat ba lasaki balai simetalang hakibabun kijaka jong ka Them Riboy district nadu bernihat umsning nongpo Eastern Riboy bat ka Western Riboy hakaba kinong elam jong ka HYC bat ka CORP napo Riboy district lembat kidkhot kilami madan ban pendeng ya kilamayong badru ban perta ya kajing dawa ya ka ILP dalam kemat akan ikasngi ya kajing pendeng lamayong jong ka Riboy district dau ba bandari rentatiang ubadei u joint secretary ka komso badru u presiden jong ka CORP Riboy district hakajing adon langru u presiden ka HYC Riboy district usamla Jason Lennox nongrum nangta usamla mission tron lembat kiwe kini kinong elam kila pendrem jur ya ka sarkar jela ka bala syong kuman bat syong klikti klem dala ban simkia ban pun urlong no ya kajing dawa jong kisang balang ka jela ban pun urlong ya ka ILP ka balong ru ka atiar ka bakhlan ban te lakam ya ka jingrung kertlem jong ki mandari bat ki bar jela We want ILP. We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We want ILP. Implement ILP. Implement ILP. Implement ILP. We want ILP. Beras entah beras para member nagu ekseng balang tam naga HYC naga korps berasingkya hagane si namta gani ka jing persiman naga sarkar bandawai ka ILP kumnya joint secretary jong ka komso Confederation of Meghalaya Social Organization sebangi apun tre beras kata ba namta kasi kedai kasi kebangi pendeng lamayong ya borok kawe gejala po Meghalaya magani ka komso idan pembakasan kandil tuli iseng balang biaya trelang bandiman kawan nak sarkar ya ka ILP te timbelong nadu menemen step sya jantia sya west sya hais haboy naka sya Garo Hill idan iseng balang na Garo Hill so tibla sedang ban pendeng ikla mayong lane ki banar ki plakat ban ra ki surak ban dawa ban pilih sya ka sarkar ba ka jaj ban rejungi kala dan kam kerke ban pentre kam no ya ka ILP namar kejingwan jong ka ILP kende kejing ada na ka benta ka jaj ban reu kejungi kam tam kumbaga BJP ka ong balada kiwan biang hakabor ken pentre kam be ya ka CAB na kata ka daw ni na kalang jungi kum kiseng balang lalong gibala pun kre na ka benta kate kejing tumu jong ka BJP ban diman no mardor na ka sarkar ban penterkam no ya ka ILP hakane ke jela ka jungi te tang kine na kikinten na kalang ka junga nam prinsipun namar ngidon ha ka komso nang ba ke ba komiti gedon ke jing tumu ban kren kelong ba kawe ke sur ka bang diman ya ka ILP ban pau ya ka display ya pi press media nabaki dan video elektronik di palawan bersendan di pasal kusingan
panira pan pensepiang ya kan ka kubur ha ka bali na kanya ka komso ka bade ka we ka configuration ha ka ba i sang balang na bilum jentia garo na baro ka bli new trap kumjuru na kiwe ti benta joka district ka jela kila ishim ya ka senjam ba in observe ya ka black flag day ha ka negasi bat kumbang ikut baro ba ka negasi ka statewide protest kumsi benta ban penkenmau ya ka sorkar bangi kum ka jak ngriu haduk menta haduk ka kani kimat ka menta nimpat klet bandawa ya ka ILP amar ba baro hingi tipsai baka anhi ka bola ban yada bat ban tek song hingi kum ka jak ngriu kam dun shi da kum we hendepat tang ka ILP ngasu banai kublei ya kidikot ki balawan ban sim benta ban yarap ya kani ka jingmu jong ka seng ban urlong ya ka jingmu jong ka seng ban pan ya ka jing kesyan na ki pai ba ban deng lang ya kini ki batch bayong kumba kasengi kala pun kre ban kumjuru ka we ka message ka ba long shai ba sha ka sarkar ka long ba ni nadu ka sim ka baningkong ni layeng ha ka nongrim ban demand lane bandawa ya ka ILP bat kunta hadu ka ni ka kimat ka kunta na ka yang jogi bukan ki jingmut om syu na ki we pat kian kan repat pirang dehi ka ILP ngaso ban penrem ya di chief minister hakaba hakini kikiyat panai ke baladep hakaba kakum gajinya kendu jong kakum so bat di chief minister ulak krishai bahaka budget session unsa wanra ya kani ka proviso ka bodon ka ILP ban amen ya kani ka megalia resident safety andepat na kayang juga seng kamsim la terskap ka ba ukran andepat kanya kamsim la ka jong ka benta bat kani ka ditang ka jingsdang ka ba balik selak bonono ka ba peaceful but ka sarkari kan long responsible lada in case in near future lada ka seng ka shimli kan ka sinjam ka ba kham tnya ka sarkar ka ha machine ka dingi ni No ILP! We want ILP! We want ILP! We want ILP! No ILP! No